Ikan tien ki badan hakat khot ke besipau bat ke bakat wei. Nama kad khot ke besipau ki dan tang kenjat ikan tien man pulih ki bakilong. Kad khot ke besipau ti utrai ula kren hau Moses uda ong. Kad khot ke bakat wei tu lej hapo tu kren hau pharu usim kari Egypt ba un pelaj no yakikun Israel na kari jong u. Tanginya keren to ka dekat ke besipau kam dan ia ingi banyak keren nampak selong tang ka jing yat huam deh ka dekat ke bakat wei. Tanginya syidap kum tu ya to ka dekat ke bakandai ka bai tu ingi ya ka ba blay ulapha ya Moses balik keren yakikun Israel. Dia namar ka tu ka jing sitom ka jing pisa mensim ha ka tu ka jing long merau ka jing ki kim sim la sha skor ya ki kentien ki ba uplay upha lingba jongu Moses. Tendrai Moses umpat wan ai report em nang tai chani choblay. Te kani ka khot ka bakhat bai ka ye thu yangi sai ka wei ba de ka jing pha ka jong uplay yo Moses. Ublay wong tu lej hapo bat kren hau pharu uslim kari Egypt ba un pelaj no yakihun Israel na kari jongu. Kani kanak pun skem su am bakawan nak bai pada katerlong jing yathu sepang jong ka jing siam ka jong blay bun Moses namar gim sim yu i ha ki jing pha ki jong blay ban yakren ki khun Israel bat upharu bakadon ka jing khnyum ka jong Moses hendai ka jing khnyum kan sawan hadin ti ya ka jing betha ka jong blay ka shai hangdi ba blay upha ya Moses sha upharu da ka ba ong yu ba un pelaj no ki khun Israel na kari Egypt tem dadan hang tu ni phidan ban menrap dekat ko har wei em ka syubat ya ka jengmut jengah hendiat ba pibo ikan tien menete ba Moses umpat wan ai report choblay nasno ban ong umta ka than ngai unli ai report kom no kan choblay unya kandu sai ka nyoblay de ublay uba wan ban kandu yo Moses la dekat ka ba sipo ba hadway kara ya ka perkhat ka jongi saka wei bat ka benta nak ai ka bangi kran ka dekat ka khandai kara pa chakoi ka benta bat kata ka long menta de ublay ba ngo kran no Moses bo khele chu pharo bon ong yu pharo bo dim pelat no ikhun Israel nagari jong kani ka benta ka ba wan yang ublay ban kran no Moses ban kan mau bat ban let chu pharo biang ibu ini ketian upharo usim ikan mau bah hakit khot nagi benta ba shakhmat ki episode nia kerente ba upharo ka de ka pus nia nuksaro bang ong kom ong ba kom ong hiri ka si usimu ka de ka pus ka de ka kerdan kamut ka kerteng hang ni bu lang upharo bu lang usim atau kani ka de kombu jong ginong penkela khasi kani ka benta ne kadon jengmut ru ka don la ka jong ka jingbon namar kan paru ka long ka ktien Egypt am ka baki kin hap long ka kerteng la ni kata ka pos ka ba crunch phang jong nong sensyar ti na ka benta banyarap pada kilong dien yo kumnur ki kulmar yo ki shim ya kani ka pos bakadai ka kerteng ta benrap tu paru usim kari Egypt lani yo la bandon ki wei bede ki bajar kerteng khun bede du paru long ka shim shtom kai te kita to kata kam ka shlok tam bai shimi ji karen ten rei namar ba ublei ya karen Moses Moses ku buat ki am ya ka lat ka banyo ya karen tang bahakan ni ka ji karen mentate hang ni bo ombu trai ula kren ha Moses tangi la edap ya poi sha tu ka khot ku khandai bakala jia kum tu tadri hang ni Moses umpat yo te ban ya thu ya ka ka bala jia ula ko ngu ya ka jing betha ka jong bulai hendri umpat yo pade ban ya thu jia ayu na katai ka jing le ya syam ka jong u bat ki khun Israel ka wan no da kani ka jing betha abiang ka jing pha ka jong blai bau ha blet pada sa shu pharu uslim kar Egypt
Tikani kalau karkom biatu khana jong nakadi kawi pada katalong mo. Tadam dan yai nginya po itu kedekot ke bakat ar. Kedekot ke bakat ar. Kedon ikini kentin. Bat Moses ula keren hakmat utrai uda ong. Hakmi. Kikun Israel kim shim la ashkor ya ka. Kumno ti unsngap upharu ya nga bakalam otsiat kirbiyang sintur. Kadang rim am kadi ka jingkran ni kay PR am na kay bangi puli itu kilan nong jus khmat hakatu ko bay katalong ka bay thu ni ibo Moses ukon tate namar bu syep tieng yu pharu ne bat khwat ka jingim jungu kat bana kani ko katalong pade kay thu ingi menta pade yo ya kalat ba Moses uni kren un aishwa ya karipot adin ba uplay ulaptha ya uni syem yu pharu bat ka shongnia ka jingkran jong Moses lada ki khun Israel kim shashkor ya ga so pharwale kat nu un shashkor num shashkor ku buladon ke jing artatin ni lada tang ba kita ki briu ki ba ublei ulak ular ban kam kenti ki bikin nong ki briu ya kita kim tre ti ban shashkor tu pharwale ubamde Israel ndre ulong nong sin sha ki Egypt te kashtom ba te hangni Moses wanra em ye jing artin jung bon ya chaprang upunan ka bangni ba klem ot share kirim yang sentur kemut kedeke sentur ke bam khoja adangi perkhat ha ka jinga dei ke jong ublei bat ki briu ki bela jit ke jong tong ikan ma mo kadak jong kejutang ke ba ublei yete bot Abraham kadai ke jing ot share ki khun rang baro Tia katu kadak jong jutang ke bapau habar Moses uan ra da katu ke jing ring dur sepang jong ke jing osier ha ka bai dei ba ki kentin ki ba uun ra se pharo nga u ba khlem osier ki rimyak sintur kamut be badong bangalong hi bambit banshim ya kani ke benta namar la iting khu shwa kini ki khum Israel to hadu ang tu shwa dia pidan ye benrap ngadon kumni ban ong ngadon kumni ban ong wat kumni ban rap kadekot ka bakhat ar nga i kumba ka de khot ka ben rap ya ka ei ka balaja ka jing ya kren ka dekot ka bakandai kum tu kumba ngelai kren kini ki jing kren bi khmat mat ka ben rap ru ya ka ei ka baja ka dekot ka bashifau ba kharwei kum tu kumba ngelai kren khmat i kumba ka jubab ka jong Moses ka ben rap ya ka san perkhat ka jong habai dei bi ti khot ke khmat mi kren da ka bo wanra ko ni te aba wat u pharo ro sha skor war ki khun Israel ro kim sha skor te ka no tam le pharo sha skor nga bat ka ba pi ong ro kum to ka jing ot share ri mang shitur mo da shintur ka ba pum ko na i kum ba ka de ka de khot ben rap ya ki tei ki sha khmat to hadu kani ka dekot ke bakat ar nadu tu ke baar ka dekot ke baar hadu ke bakat ar kani ka dei be ka khana ka bawan na ka wi be ka telok ka ba long ba sop spain ya ka ei ka jing siam ka jong Moses ndah bala le chepo chumka ri Egypt ha ka bai dei ba ka jing kendu kitiman kisan ka jing kendu i pharu bar ka sha kantat ki tu kitiman kisan ju ki Israel ndah wa phai kani ka sop spain ka wi be ka khana am dei tengi ha baro ar ka jing le ka iteng khu ha ka jing sha kantat na kini ki brio ki ba ubleng thumu ya ka ban pelaj ya ki ka dekhot ka bakhat lai pade ka poi ka peteng biang ya ka khana phang jong Moses bat u Aaron tang ba kar kom benda ani ka long tangum ka jikin tho mo ki kentin ki badon na ka ni ka dekhot ka bakhat lai ti utrai ulakren ha Moses bat ha Aaron bat haki ula ai hukum bi ki khun Israel bat yo pharo im kari Egypt ya kaban walam no ya ki khun Israel na kari Egypt kadi ke jiket tho am kadi utrai ula kren ha Moses but ha Aaron pat hakini armut hi u ai ka hukum syap hang jo ki khun Israel
bat ru ka hukum yau pharu uslim kri Egypt ya kaban walam no iki khun Israel naka ri Egypt longkar kompu kantin ka kelan bah Henry ka jing thmu ka long tang ka wei ban kren haki khun Israel bat ban kren ru pharu da ka jingkit khli banyalam no iki khun Israel na kri Egypt til kani long tang ka jik sop Spain namar ba ka jing walam la ublei ongan walam no yaki na po ka jing sitom na po ka jing sitom nei jik pin sitom jikin Egypt mentang ni pada kiba walam mi kita dei Moses bud aron ka jing sop Spain kani mo kani ka beteng biang ya ka ka ba nilai Syam na du kata ka khana ka badingkom bat kani ka khana ka ba arni ni ka ba idei ba ka jikren ka jung play yau Moses tad ong tu syai fidan e Nastenat ba nastenat ba phi wan ra kan khat ba khat lai ba ka te ka jing kan tho ni ka jing kada bu kin preng conclusion ni ka te ka jing tu khana chkhmat ngai ni khat ba khat lai ya ngala wan bu de ni kan tien don lut akan ni ka khat ada khat ba khat lai don lut ba ro ka bang kren ste chkhman ka banin kom ni don yu trai ha kada khat ba khat lai wan kong ni don yu trai ubakaren kabaar ngidon ni ka khndo kabakala ka hima kabakala ka Egypt ngidon ya upharo usim ka Egypt ba uni upharo usim ka Egypt ko ampan kan ma hani uni upharo usim ka Egypt uba banben uba leben le kho uba danyon penjenjata ikut Israel udai upharo usim da uweipan udai upharo usim jo kapateng ka hakane menta umdai utu upharo umdai utu usim ubalamat ya ka jingger khu na uwei ni ki khu jo Jacob ulong Joseph akapor bakari Egypt kamat ya katu ka jing yap tangan ka klam uni upharo uni usim gari Egypt ba penstom ben ne umdai uju upharo usim gari Egypt ba pediang snobha yau Jacob bat ki khun ki wan saus pas nem shwa nang tahang ne ngi don ro ikut Israel ki ba menta ki dei ki pateng ki balak hala pun lak hari Egypt bat ki dei ki pateng ki ba nyon kim dei ki khun Israel ki ba don ka to ka chingya dei ki ba jan ka cordial relationship ka hima Egypt aki snem ki ba men shwa ba don ru Moses bu aron nang ne kai ka bang kwa ban kut kalong ni don ke nya utrai ublei Jehovah uboyo ilut ya baro bar boyo ilu ya kadonu chong baro menta kan ka khat ba khat lai kawan pen kan ma yang ngi kini ki kai baro hakan ni kal nang